Gospel Mathaios ka lynnong 5 dkhot 3. Suk kiba duk ha ka mynsiem, ka mut kiba sngewthylli ha ka mynsiem, kiba dap tang ki jingïaleh, kiba wad ka lad jingïarap hynrei kim shym satia, ban ïeng marwei ruh ki sngew ba kim lah satia. Kiba im sngi ban duwai ha U Blei, ban duwai ban pyllait noh na jingshah teh shah khum ha ki por u bymman. O jingtngen ki wad ban ïoh hapdeng ki jingpynshoi bun jait. Dei hangne keiñ U Jisu u ong, suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng.